Nakaliang jong Good News TV ni U Blei iwei baro haka kyrteng jong trai bar unong siuspa ujongi U Jisu Khrist. Haswa bangin sedang yaga negasngi lembar kejing kit kli yaga bangidon ban pendap ling bajongka. Tungin puson kindian naga Ka Ktien kabakhuj ka jong Blei. Ka Ktien ka jong Blei naga kitab U Jeremaiah kalenong ka balai pulai ka dekat ka balai. Ka Ktien ka jong Blei ka ong tu khot yanga ti ngan phai ktien yami bat ngan pen iru hami ya ki ki bakrau bat ki ba ya ki ba memtip Ka Ktien ka jong Blei hakan ka step kadam ban pan kan mau na ka banta jongi ya ka ba U Blei u khot yangi ya ka ba ngin khot karpat ya ka kyrteng ka jong bat kan iga pen ba ulong U Blei u bakloi ban sha skor ya ki jing duai bat iga jing khot karpat ka jongi nang ta shu lemba kan iga dekhot na Ka Ktien ka jong Blei U Blei u ong ru sa shisien ti ngan phai ktien ya phi ulong U Blei om tang ba usngap lani u sha skor ya ki jing khot karpat ka jongi ulong ru U Blei u ba jubab ya ki jing duai ki jing karpat ka jongi haka por ka jong u bat haka jing ibet ka jong u hi bat shu lemba kan Ka Ktien ka jong Blei u don ban pen kan mau daga bau ong bat ngan pen iru hapi ya ki ki bakrau bat ki ba ya ki ba phimtep le se ka don ko por haka jinya lenti ka jongi ka bang ngem smau thu kumno ngin le shanu ngin phai haka jing em jongi le se ki don ki ba than haka jing em jongi ki ba ngem la ai ka ban shemphang daga jing prakhat ni kum ki priu le se ka don ko por ka bang layat ki por ki ba dum haka jing em jongi anangis ngau keman bau new Blei wong tingan pen happy kabamat bau Blei udan ban pen syai yak ta ka jingdom ka bakka hakmat jongi bat udan ru ban pen yak ta ki ki bakrau bat ki ba lesi ka don ki ka bangis ngau kum bakalong ka ba than ha ka jing em jongi hanrengi don ye new Blei u balong U Blei u bakhot yang bangin khot karpat you bat ubalong ma u ubajubab eta ka jing karpat ka jongi bat uban pen iru hangi ya kita ki bakrau bat ki ba ha ka jing em ka jongi ai namar kata ya ka bangin beteng ya ka ban khot karpat yo Mawlong U Blei ubajubab yangi ha ka por ka jong uhi bat uban pen lenti yangi uban yalam uban beten lenti yangi ha ki khlep mat baro jong ka jing lenti ka jongi U Blei ni snei ban kurphu degni ki kintien ke bakhandian U Blei na ka banta ka buram ka jong amen dongin phai sho Blei ha ka jing dwai kokpa ujongi ubahabneng ha ka bas dang jong ka nigasngi ni aingo yeme ko kan rat namar ka jing alam bar ka jing don ring kat ka jame malarim la sumar la maga miet ke balinyo bar ngeyo pat sa shisien ya ka nigas step joga nigasngi ka batmai mara shwa bangen sedang nigasngi bat ya ka bangen pendap iga jing ket khli ke badana khmat jongi niwan kan ko trai ban pusan na Ka Ktien ka jame ho ko kan rat ngi ai ngo ka step man pen kan mau yangi ya kan Ka Ktien ka ba im ka jame ba melong U Blei ko trai hau bangi la ban khot karpat ya me ko kan rat melong U Blei ko trai ba kloi ban snap ban shashkor ya ka jing duai ka jame ba melong U Blei ko trai u balong ka jubab kan Blei ya ka jing karpat ka jame melong U Blei ba jubab ka por ka jame pada ka jing ibet ru ka jame ongi ai ngo kan ko trai meme ko lar ru man pen ket ka ko kan rat ya kita ki ki ba krau bat ki ba ya ki ba ngi ngem la ban tep kom ki brio ngem la ban ngau thu kan ko kan rat an re medon kan ko trai ban pen ko kan rat ya ka jing shai ka jame ban yalam yang i kan ko kan rat ha ka jing lenti ka jongi na ka wei ka sngi shaka wei pat kan ko kan rat U Blei ngi ai ngo ko kan rat namar kan Ka Ktien ka ba em ka jome ya ka bangala yo haga ka step kan ko trai kalong ka bor na ka banta jongi tukur khu kan Blei ya ki kam baro ki bangidan man pendap to rito samar kan ko trai lingba jong kan ka sngi na ka bas neu baro to ngau kan ko trai na ka jing tuai ka jongi namangi pan ngingo ngidam ngi khot karpat ha ka kyrteng jong trai bo nong pen em jong U Jisu Khrist amen.